Balengkong isaya ni turupa wang ni penkat mau bat pens ai mynsiem ni bagi depan kermen. Pedai ki ba milong ija ke ba bagi ni kwi nanti kamulong Henry isaya ni turupa melasni wang kermen hau Blei. Dan berbor kajing kermen. Kali kerja bergadau rakyat ke sakmen. Kali siap kan sejak kemen bahkan sepuluh sentiu. Kumutiu lili kan sepuluh kerhai. Bahkan desa dan jingkmen dan jingruai. Pynhap pyrda ka Seng Samla St.George Parish Wahlang ya ka 13th Annual Youth Convention. Ka Jingialang bashisien shinem ka Seng Samla Katholik Wahlang Parish ka balalong shnong Wahramkhar sub-district Lyngkhoi ka lakut no ha ka janmiet Sngi Blei da ka jingkmen ba jingrhem mynsiem na baroh ki dkhot ki bala shim ha ki prokram bapher ha ka ni ka Lympung. Ki dkhot ka ni ka Seng kila shim benta ha ki jingiatai ki jingle niam ba jingkmen ha ki phang babun jat ha ki program ki blas dang na du ka khandai tere ha du ka khawai tere nopra palat shispa san phongun ki delegates na ki balang shnong hapo ka jingpet jingkmi ka Wahlang Parish ki lapoi sha ka ni ka Lympung ki samla ha ka Sngi Blei ki pai rim ngai na ki hindru photali ki balang shnong ki la tu cha ka mas ba khuat balapen menta do so Blei rista Sebastian malnyang ha ka Sneng ka krau so Blei ula kentu e ki samla banlong ki bayasha ki badap da ka jingkmen ha ki jingkru Blei bat ki bashlur banya kendu e ki jing e babun jan ha ki jing jongki usok Blei malngyang ula penken mau e ki khun samla bakim dei ban klet e ki jing duai ha Blei ha ka por ki jing e bat ha ki khap baki sham jingkmen ha ka jing ka jing duai ka long ka jing yakren bat Blei kumbaya kren bat lau kpa ubaso thu ye ki jing don kam bat jing angnu jongphi ula ong lapen kut ya kani ka Lympung ki samla da ki cultural program ha ka ba lapen shngan da uba HDR lingdo mentri barim ka sarkar jila ba ki dkhot jong ka Shillong Archdiocese Catholic Youth Movement Zone 4 ha ka snem ban 1 ya kani ka Lympung ki samla ki lara shaka balang shnong pendeng litha